Sa sisian pat ngawan ra ya ke U Blei Kaba Kyrpang na ka Good News Channel TV jong ka K.J.P Synod Sepngi jiseng samla. Haga kertang ke jong trangai banong panim jingi balang uci sukris. Bat ngi sngau kemen pat sa sisian. Ban yo biang ya ka bakum kene kalan. Ha ka ban wanra ya kene ke jinghikai. Ha ka bedai bat ke jinghikai. Naga ketien ke jong Blei. Ban mentangin yo ban beteng biang ya katu ka bynta. Ka mat ka bangila yo ban ye kren ha kene ka tayo ka balalet no. Sa phang ke Jinglong Kaba Kyrpang Jong ke ketien ke jong Blei. Ngila yo ban pet kum tu hakitu ki tayo ka balalet no. Ya ka Jinglong Kaba Kyrpang lani kata ka uniqueness jong ke Bible. Ban mentang akwang ban wanra. Sa kawai pat ka Jinglong Kaba Kyrpang Jong ke ketien ke jong Blei. Lani ka bangyong ha kata ketien pareng ka uniqueness of the Bible. Sa pang ka Jinglong Kaba Kyrpang Jong ke Bible. Bat kata ka day ka bala kring baru yanga. Bat day ka taru ka bala pelong yanga. Bangan wan sa kani ka jinget. Kabahau try bat unong panim jongi ubalang uci sukris lingba ka ketien ka jong Blei. Bat day kata ka Jinglong Kaba Kyrpang jong ka Bible kabala tray bat kabala kata ya ka jingim ka jonga. Tang si dukot na ka ketien ka jong Blei. Kabangala yo e kaban puli kabaong U Blei ulapen pau sina yala ka jong ke jingiet jong u shengi. Habangi danglong kiba pop. U kres u layap ya plina ka banta jongi. Badai ka tanga ka wala chinya ka jingim ka jonga. Namar kalapin kendo. Kalapin kalak hongpong. Bangan yo i yaladi bangalong unong pop. Bat bangadan kami uji sukresa ka jingim ka jonga namar shua kata ngam sngut ho ildi bangadi ubriu bapa. Kala transform ya ka life ya ka jingim ka jonga. Te komta ka weipat ka Jinglong Kaba Kyrpang lingba ka jinghika ya ka negapor kalong sa phang kata ka Jinglong Kaba Kyrpang jong ka ketien ka jong Blei ha ka jingkta. Baka influence ya ka jingim ka jong kibriu. Katu kat ni teli ki jing jia ha ka jing im jong ki briu ngan wanra kaba kaladon ka ni ka jing kta kaba krau kaba la pen kala hong pong ya ka jing im ka jong ki ka Bible kalong Kaba Kyrpang namar kam dei tang kata ka kot kaba wanra yang ka jing pensi sai ki jong ni ka perthai henry ka transform dei tang ba ka su inform kam day tang baka su pentip henry kada pen kala namar kata kadaw kadai Kaba Kyrpang ba hadu kata Unil Armstrong bad ubus Aldrin kini armut kilong kita ki riustat jong ki met beneng kabangyong haga ketien parang kita ki astronaut jong ka Apollo ki balalet ban kiu syau benai. Bat haba kila poi hau benai. Kei ke bagi lale. Kei ke bagi la puli. Kalong kei ke ba pala. Bat kalong kei ke ba pins ngo lingo. Bakim sim la puli na kanu ke jing tho. Sim la puli na kinu ki scripture jong ki wei pat ki jat jinget lani ki niam. Lani ya kata ke jing sengeu la jong ke jong ki. Haba kila yo ya kaban poi bat ban yo kjat hau benai kila puli na ka ketien ke jong Blei na ka kitab Sam na ka lenong ka ba pra na ka dekot ka ba lai bat ka ba sao ka ba ong kumni haba nga perkhat ya ki beneng jong me ka kam ki sin riati jong me Ubenai bat ki keluar ba me labu ubriu ulong ayu ba me ken mau yo
Bat ukun ubriu ba me wan kami yo. Kat kata ka jing pala jong kita gimet beneng. Kat kata ka jing mayan jong kata ka bakila yo ya ka ban poi. Henry ki yo ya kata ka buram ka jong ublay. Bat ki yai ru ya ka buram sha ublay. Bat ki puli ru naga ktin ka jong ublay. Haba nga perkat ya ki beneng jong me ka kam ki shin riati. Jong me ubenai bat ki klur. Ba me labu. Ubriu long ayu. Ba me wan kami ya kun ubriu. Ba me wan kami ya haba kini ki argut ki astrana. Kaya iya kata ka jing karau jong ka jing pelang. Ubriu long ayu te banya compare banya nujor. Bat kata ka jing pelang penban ublay. Yangi ukun benriu. Upha elau jong ukun bala kamarayu Jesus Christ banwan sagani ka perthai banwan ban penim yangi hadu kata ka jingiet ka jong blai namar kata ka daw kani ka ktin ka jong blai kalong Kaba Kyrpang ba hadu kata ka bala trei ka bala influence ya ka jingim ka jong kibabuan kibreu Nangta udan sa waypat uriu start uriu syampang uba kerteng ya kabala tip yu kum Colonel James Erwin hadin mo lawan pangai siya pertai naga jinglet kiu ka jong usyaw benai uniru de waypat wasrana haka arpan riu trik ubenai Julai Jong kas nem kat kendai spa nyo wei. Kibriu kila ya mare show. Ki reporter jong ki kot kubor ba per kila mare show. Banyo ban interview. Banyo ban keli jingkeli yau. Namar ba ula le ya kata ka kam ka bakra. Da ka ba ulala ya ka banyan halor jong ubnai kilalaj ban kelayu mes ngeu kumno menta ba melalong utang ubriu ubalala banyan halor jong ubnai Henry uni James Erwin ula jubab ya kata ka jingkeli jongki kila ong yu mes ngeu kumno namar ba melala banyan halor jong ubnai lawannya kaban yu kejat syata kabas ngau tenat uniu James Erwin ujuba kumni ngan bu ya ka ketien kasih kebangala penkela ka ong kumni ka jingwan jong uji su syakane ka pertai bat ka jingya jong agane ka pertai ka kham khrau banya ka jingya jong hau benai ka jingwan jong uji su syakane ka pertai ka jingya jong Jesu agane ka perthai ka kham khrau banya kata ka jingya jengau benai ke ka bala penlong yau ni James Erwin ban ong komta us ngau tho ba ka ktien ka jong blai kalong Kaba Kyrpang ka bala ya tho menshwa ya kata ka jingwan yu kchat ka jong ukon jong blai ulang u Jesus Christ kumta ki parlok ki parbanget ki basngam. Kat kita ki astronaut. Kat kita ki riu krau. Kabagani ka perthai kala penmi. Henry. Ki sngau thu. Bakilong kumta. Deda ka jing penla. Deda ka jing ai bor ka jang ublay. Bat ka burambara ki asu blay. Namar bakide ki briu. Ki baya ka jingim ka jang ki la influence. La trei, la kta, da kane ka ktin ka jong blai, ka belong ka Bible, namar kata ka daw. Kata ka de, ka Jinglong Kaba Kyrpang Jong ka Bible. Udan sa way pat uriu start. Ngila manong scientist si. Uba kerteng usa James Simpson. Uniu long way na ki Udayu ba Syiem ya ka chloroform ka bang mentang yung ka anesthesia.
kadawai penyotia ikin nongpang shua bon put yaki long bahaga po jong uni sa James Simpson laju put yaki nongpang dakaba shu bat laki brio ki baklan balate yaki la shu put im pet yaki pada kowe ke sengi habau yo I baka we ke bahayeng jong ke sha put komta kala kata sibun ya ka donut ya ka jingmut jing perkat habau yo I ya kata ka jingpang kumta namar ba udai ubang ngeit ha ublei udai ubriru ba puli ya ka de ka stin ka jong ublei ula duai ba ublei undo something unlei banda haba put ya gibriu kinamdan kanu kanuro ka jingpang ka jing sitom long ba hakawai kasi kat ba udang duai ublei ula reveal yo ula penpau yo na ka kitab Genesis kalanong kabaar kadukot arpuway hado arpulay bala ban put ya ubriyo klem da yo asngaw ya ka jingpang haba udan hakata ka jingyo athia ka balingay ka tien parang yung kata ka deep sleep ublay la pen pau laban le akomta bat baro ngiyetip bakata ka day hagapor ka ba ublay usay ka singkrung ka jong adam ya ka bantao ya ka im bat adam na haba ula kindin nang ta umyos ngaw hi ka por ba ublay usay dan kanu ka jingpang tip hi bat kumta ublay ula pen pau yu la ban put yu briuru kumta klem dadan ya kanu ka jingpang ka jing sitom bat kata ka jing pen pau ka jong ublay yu kalong ba ula shem ula discover ya ka chloroform ki parlok bayi bat kini kinong ngap kaniga chloroform na nika anathesia ka bangyong menta layo ya ka da ka jing start ka ba ublay ula pen pau ling ba uni sa James Simpson na ka ktin ka jong ublay kalong kay ka ba kaniga ktin ka jong ublay kala influence siya ya ka jing im jang gibril na marka ta ka kalong so unique kalong Kaba Kyrpang badunda habau ni usa James Simpson uladan hapdeng ke jinglong temen hapdeng kata ke jingtiapang ki junior scientist ki bahapo jong kilawan ban ye shem ban ye kendo batu but kila kali gyong sa which was your greatest discovery kila ong sa kay kata ke jing shem ka ba kharau ke jong me kila expect ka ba mut kila kmilan tibon ong kandai ka chloroform Henry Unisa James Simpson la yathu khana yaki wong kumni hakawai ka sngi ka bari ka sngi Christmas ngalet jingiaseng bat hakata ka jingiaseng ka bari ka sngi Christmas uta u preacher la ne unong yalap unong kren ula keren bau Jesus Christ ula wan siya kani ka pertai banwat ban pen im yakin nong pop wang that day I discover myself that I am a sinner and that was my greatest discovery but wang hakata ka sngi nga syamila de bangaday unong pop bat kata kadai ka jing syam ka bakrao ka jonga ki parlok be kata kadai ka jing influence ang ka Bible ya ka jingim ka jang kibriyo namal kata kalong Kaba Kyrpang bat kanang yay influence kanang yay tray kanang yay kata ya ka jingim jong kibabon bat kadon sa kaway pat ka jing ito kana ka baskil tanat ba bakumno kani ka Bible ka influence ka jingim ka jang kibriyo Marang yatip sipang Charles Darwin. Mdan bom tip. Charles Darwin. Yatip maro. Udah tahu real start jong ka science. Ubalawan ra ya ka jing pen kelakong pong hakarukom perkat hakarukom puli
haka jinglong, haka jingman, haka jingmi ke jong ubreo. Long bau ni Darwin haki sngi ke ba khaddu jong u. Uladon hapdeng kata ka jingpang. Ka bala hap ban shutia bet haka jingtia. Haka wei ka janmiet. Ka parlok jong u kala let ye ka ban pet yu. Nda haba kala rung hakamra. U Darwin ula kawe ye ka kti da ka jingkemen. Ringkat ka dur kamat ka ba po samrke. Ula pdiang sngewbha ya ka. Bat haka tagapor ula don ya ka open Bible. Haka kti ka mon jong u. Habala kali ya u kayu puliu Darwin ula jubam. Ka Bible. Ka God ka ba don now. Ula bo ya ka kti halor jong kata ka Bible. Bat ula pen pau ya kata ka jing benyau. Ya ka jing snow si ka ba krau halor ka theory of evolution. Ka ba mau ula pen mi. Bat ula ong kumni. Ngan bo ya ka ktian khasi. Oh habang ngadang samla ong Darwin. Ngaladap si bon ki jing mut jing perkan. Bat si bon ki jing keli. Bat ki jing ai jing mut. Hakiye ke baroh. Bat ka jing ai jing mut jonga sapang ka theory of evolution. Kalapur kum ka ding ba kelang. Bat ki scientist ki la penlong ka niam jong ki nakane ka theory. Nang ta si phang ula sange. Bat ula keren pat sapang kata ka jing kuat ke jong U Blei. Ka jing krau jong ka Bible. Bat ka jing don kam ya ka jing pen im. Na ka pom. Bat ula ong ye kata ka perlok pet ka Bible. U Darwin ula kala ka bamut haki sngi ki bakaddu jong u. Bat ula pdiang yo jisu kumu nong pen im basimen haka jing im jong u. Bat haka ta ka por ula play ya ka ying jong u. Na ka banta ka jingiarap ya ka gospel. Ula penkut ya ka jing im jong u. Da ka ba u kersan ya way missionary. U batray haka ta ka por. Haka wei ka daulan nong ka ba kibriu kidang ya bam do brio haka ta ka jaka. Ula kyrkhu ya utau missionary bat ulang kum ne ka ba snow tanat ba. Ka jingialap jong me ya ka gospel ka ba mot ya ka ktin ka jong U Blei. Da ka ba aya u Jisu. Kala pen kala ya ki nong buat ya ki nong bam do briong. Ka theory of evolution jonga kamsim la pen kalawat tang ya gawe ka mensim ro. Wa kane ka gospel kane ka Bible kadan ya ka bor ban influence ban transform ban pengkala ya ki nang bam do brio ya ki nang di ya ki nang penya brio ya ki brio ki ba snew. Ka theory of evolution ka jonga kamsim la ban pen kala watang ya ka wei ka mensim ro. Ki par lo be. Kani ka bynta ka baar. Jong kata ka Jinglong Kaba Kyrpang Jong ka Bible. The uniqueness of the Bible. Ha ka bala kta. Ya ka jingim. Ka bala influence ka jingim. Jong ki ba bon ki brio. Te kum ta. Nga khot ye pi. Nga ye wer ye pi. Sa ka jing puli ya ka ktien ka jong Blei. Haka jingim ka ba man na kasi. Kan try kan kta kan transform ya ka jingim jong pi bat ki ba ying ki ba sem. Bat ki ba dan saudong saukun jong ka jingim ka jong pi. U Blei Un kyrkhu ya ka ni ka jing hikai. Bat ngin sayo ya ka ban beteng pat. Haka ni ka wei ka tayo ka banwan. Ka bynta ka balai. Ka ba kamlong very very interesting kam small tanat shu. Ya ka Jinglong Kaba Kyrpang. Haka jingya thula pa. Haka wei de bat ki ni ki sngi ki ba bynta. Bat nga khot ye pi. Ba phim de ban miss ya ka tayo ka ban wan ro. Kanang bakan long ka bor na kuta ka jingim jong pi. U Blei Un kyrkhu. U Blei na kumta ka buram jong u. Sashi sin ngin ya pendem. Haka jingduwai. Ku pa jongi ba benengi wan ya ka ban aingu bat sngau mu ye me. Namar ka ne ka jing hikai na ka ktien ka jong me. Sapang ka Jinglong Kaba Kyrpang Jong ka Bible.
Ngis ngau bangkalawan ra sisa ya ka jing kta ya ka jing im jing kiba bon kibriu hasla jogane ka partai ngitip namar baka dei ka ktien ka jame ka bala persat men sim do men sim bakoi kyrkhu ya kane ka good news chana ka bajuan ra ya kane ka jing hikai baka nangla ya ka ban jailong ka jing kyrkhu na ka banta ki men sim kiba Kordor kyrkhu yikinong kitkam yikinong priya jangka baroh akin ko try bakinang la yakaban tray shirhem yakaniga media ministry ka jangki badaki staff jangka baroh kyrkhu yakapor wa kabang sa hakakertang ka jang jisu ngudwai amen